Or Kapatisi TV. Ka Quincy Motors, ka badai ka authorized dealer jong ka Ether Energy ha Meghalaya. Ka penbana pajba da ka jingsarong, bakala laban bu ya santali ki charging point pajba bathamai ha kani ke jela. Ban penyar ya ka jing syakri jong ka syaki customer, ban penklan shushu ya ka jing terekam jong ka electric mobility. Kini ki charging point near station Kidan ha Maulai Mauyong Hajan Frank Motors, Lightcore Frank Motors Workshop, Kitting Road Frank Yamaha Showroom, Nongpo Frank Motors Bad ha Cafe Coffee Day. Kini ki charger ki play baro arpsau kenta. Bad kinlong free of cost ha kani ka kinti baningkong. Kani ka jing persyang ka peni ya ka jingkat kli jong ka Quincy Motors. Ban pensuk ya ka let kawan jong ki nongnya electric vehicle lani EV ha ka jela. Ban wanra ka jing penne pensa bat ka jing siu duna. Haba keren halor kani ka jing play pajba ka nongkren jong ka Quincy Motors ka ong. Kam day tang ban bu charger henry ka day ka linti ban tay ya kalasay ka bakhoj ban yarap ban penne pensan bat ban penbha ya kamariang jong ka jela Meghalaya. Ka jingtay ya karukom penya electric vehicle kabas kem kan yarap ru ban wanra ya ka jingyat kali ka bakhoj bat ka kershan ru ya ka thong jong ka sorkar ban wanra ka jingyalam linti ha ka transport ka balong ka carbon free ya ka jingte bakhambanya pila banlemi sa Quincy Motors Ether Energy Showroom Demtring Shillong Meghalaya. Pila ru ban chu phone hau number hanreu khandai not khandai lai I wei nyau lai not pra. Baro ngade irevanya motho ngade manager jong ka Quincy Motors but ni hi baka government jong ka jilla Meghalaya kalaya trish tombha but ban ra ya ka jingkhot kamariang ban lad na ka gram jabo but kum ka dealer bami khma jong ka Ether Mikir sham da ka ba aiman si mik electric vehicle but charging infrastructure ha ka state jongi hado mentang ila don santili ki jaka charge kita kilong atli hanong po Kitting Road Maulai Mauyong bat hanat ko bat minta ngit mubu ban sabu saya kini ki charging point hakiling ki jaka kum ha Maulai Laimer Lapan Juai bat hajali shop bat ngin saya tip shakti na kapor shakapo but kani ka jingtmu ka jongi ka long but I mean see me electric mobility infrastructure but kumjuru but I mean see me ka jingtmu jong chief minister habayade ban pindan kam ta ka boarding hajilla Meghalaya kublaish